megalayapost.news. Hadin negi pau teli gisnam baki pajba kila syai no ben hagi khatsan teli gisnong kibadana kathain block 2 Haribhoi district kasnong khaput Meghalaya ban Assam pratli kisnong kila yo ban priange ke kampung roy na kamta ban snabhai ki school kabadai lingba ka scheme ka balamang kerpang du ka chief minister development fund hakador ka ba anrup saw laktam ye bat kita ki pratli kisnong kine yo mar pralaktam lingba ka te ka ba kampung roy ban kentewi ka puli puthi hagi te kisnong khaput Lasa kiru bagi tigi pratli kisnong kila yo e kampung roy ban kentiu ke puli puthi kadai haka jingalang ka balalong haka kat santri kuri saw ajar arap saw bau MLA ban MDC ka mahoti ula same ka work order haka jingalang ka balalong haying dor bar kisnong laper haka ne kesengi MLA ka mahoti ba Charles Marngar ula no senyang ru ling ba ka scheme MLA haka dor ka ba san po hajar tengka ka wei ka school nalor ka te ka song jingrap ba kila yo ling ba ka chief minister fund kane ka jing no senyang ka basan po hajar ka long rup ban kershan tulo bigino hikai hakaba man la usnam unteng ban yarap na ka banta ban kershan ne ka school ki te ki pratli ki shnong ki blayo e kane ka jing yarap ki kentub ka shnong sder pedang telaj mat 1 mat 2 laper hi sabuda bat ka kli humwang kini ki pratli ki shnong baro shikata kimdon ne ka ying school ka babiang ndre ki la chupenlong school haki ying dor bar shnong balashu ais ngo bhada ka shnong Badon ru ki belas susnahi daki sej batap ten malumala. Ngayang kane ka por ban ai ko blay na bantay MLA jungi bala trestom na kabanta jongki school jungi kisnong jungi skini ki border area da ka jing ik jongpi ya ki jaj bandeu jungi skini ki border ba pilakloy ban ai na kabanta jungi ya kini ki school na banta ki kon ki ti jungi kalaway ka ba lasai lasisngi Nyingay scam bada ka jing ik ki jongpi ba pilakloy ban ai na kabanta jungi do ko blay shibun ublay un karku ya pi ya ki singi ki bangsa jong ki jing im jong pi ba pindang la ban na pej na kabanta jungi ki basa skini ki border area o chicha don bun na pedeng jungi ki ba ardatin namar ba MLA ila hakapor bangi penjob kadai na ka parti jong kakti Henry habai MLA UI ya kata kajing yo ik ba jengai ila penno sakawai kaseng te don na pedeng jungi ki ba artatin Henry what nom don chu kum kata kamensim dongin yai long ki breu ki ba puson hala ka jong ki jingmot bat ki jing perkhat knang bangin yo e kata ki jing song tho ba MLA jungi om day ba mu ya ka basnew Henry mu na ka banta ka jing ba ka jonga bat ka jong pi bat chibun ki a ba MLA ila ai ka jing persautu akan ka singi ki jing arab jungi haman lagi por baro presiden juga school klimwang tenga klem la klem pen pau ban ai kuble ye ba shas khat kum ga jing pe bar ka jing yo I jungi ba ba shas si I don ka musim ga jing kit kia ka jing I jing kum chai bin riu khasi khara hai long song kham tam ni hang teng don hapdeng ni mat hapdeng ki jinge ban I kendu ru o badung ban ban tap ini des ba shas kum le bi ni to ble nong ker khu pi bat to pinang san bat to pinang roy ha ka jing tip ha ka jing nang ha ka jing simpang uble nu ai su su pi ka jing start kum ba ble ai Solomon hiru phi man pan su su khnang ma phila ban pe ban yo I yangi kum tuan simo mo hati Bon ki MLA la ne ki reu siampang ki reu mi khmat na ni ka than jongi ki sim ka bu pon ban ya ka jingbet jongi Henry ma I pat isim ka bu pon ban kumno ban ya rap yengi dei nem baro si kata ki MLA ki MDC la bon ni la le thep vot ei nim yo ei Henry man tapat isim ka bu man kumno ban ya rap yengi ni namar bangi lai I ba mansua ilong tang MDC bat yong ayanga u ternam bahe ngila ai tepej menta u ternam bahe kumno le ingi u yarap sisa te nga joang barabor daw barit ne daw bahe ru kabakong san hi uday ban trekam te ha kan ka por habangi la penhe pensan ingi la ai kata ka support I te ma I la yarap kala te hatu pin no habangi la yo ya kata ka jingkerku pe kene ka tang ka jing sedang jong ka jingkerku au pi ngadangi ai ne
Bat ni Aisyah kamu ka jing kerku ka bansawan ngim tip syuk nama kadai tang ka jing sedang. Ti habangi lai i yau tau so, ngila yau bam hiru ondai hire bangi la tang syuk i. Ladangi i no ya kun une kamut ba ngi kentat ya ka jing kerku. Om dei ba ngasu ya lap hanen ba ngaru ya lade ngasiam ba ban yo ya kane ka work order la ne kini ki jing yarap kam dei ka basuk shisha. Ting ting yang thok politik teh. Namar bon sin ki politik ki don ya ka sabam, ka bam sap ru ki don hi. Ki bam sap habat ya ka sabam ru ki don shisha. Tang ba ma ipat idon tang ya ka jing yarap om dei ya kata ka bam sap. Sa ka wei kani ka jing ai jong pi yangi kum kap kani ka song pisa ba kini ki work order om dei ba pi ai ya kata ka pisa han dei pi ai ka lawei na ka banta jongi na ka banta ki kon ki ti jongi shan ni ka thai te ka dei ka lawei ka ba pi ai te tu kum ba pi la ai ya kata ka lawei ka ngimla ban ya nuja ba ki siar ki rupa han dei ngin ai tang ki jing duai ba ki jing kerku ba pinang la shu ban syakri na ka banta ki pai ba kham tam yangi ki basliang ki batngan ba pinang la shu ban kiu chakmat chaprang Oi, naging singaw chunga nga kumuro ba sino, naging wan, but naging ay jung ba chas, de ba, kajing yarap nagbanta jungi ki ba sa apo ngone sepo kundong sone. Te agajing purkat chunga ladagi nang ban petrikam kalong ba pati. Tiyuk nang ban petrikam ta kalong ka bakla. Te hoi kajing wan su ba chas nga singaw ban ong ka ba umdei su ka burom jongble ondai ko burom jongble bat tam yang ikinong song sene sport ong kumba sport klau mo tiangi dap daga jing sukmen bat dap daga kajing sungu bakra ba ngala yo kum kone kalat du mata kum kajing je i jongi kinong song sakane ka bordat area sakane dispip area dadu ba chas uan ka bor adu mata kum don ka kajing penwet na ka liang ki development ki bawan naka sarkar mikhalia kumba hakane ka singi khat santari kumba ngilai yosngeu belai dulang bat UML jengi bat UMSC jongka kane ka karbi anglong distrik mustil ba kum kajing yosngeu jengi kajing songsuk chongsan hi mitharai bakadang tengbe terus ni singi sakmat Hoy kaladon ni mansuan re ka school ka ba ay na po Paris. Henre ipadar pada imla ban ay kata ka jingsi purai kinong hikai na po Paris te namar ha ka jingduk apo snong jingi kimla re ken ban yase kata ka ba school ta ka daw ken sa kasado no ka school. Ladan ni tara si nyosnam prasnam kata re ka syang ka jingla jingi kimi ki bala ay ban kasan ki leilut hi sabar hi nadu ki ba nadu kelas nasari hadu ki ba la he ki ba la degree ki leilut hi sabar kajing kmi lenti jongi te kalong ba kade kalawe jongi kon ki jongi ke namar ilayo ya ka school hi kade ka ban lam ya ka jing shai hadu ka imlang ka salam snong hatama ya ML jongi te kamut ba ngidap da kajing kmen ni ken ba ngiyo kumine MLA ba pej ba kmi ki jing duna jongi snong hatama hadu mentang padju yo hi kita ginami kmat jongi ki ban ong ba kin kmi lenti bangi ki paj bangin kmi lenti kata jing yarap namar umdan hiru MLA uban pej hadu kata kaliang jong school henre ini pedeng ina yo ba ila yo ilut ya kita ki jing duna jungi kinong susnong saya kine ki than ki ba ngidang duna hadu kata ma ngidang duna hina dong hadong hi kaliang ka school leng pat long ai hira ho ngis ngan sibun hin mar ni yo kumine MLA ba shim ya ka jingkit kli ibana dong hadong ki jing jungi ki paj ba sagane kathan ko jungi ba ngidang long ngidang song dang sa disputed area isim ya kata ka jingkit klik ka bani ngimla suban ai de tang blei hi uban ai iya ka taga jingnang jing start ba jing syampang ba innang syampang chu halor khnang ba in la chu ban pe ban khmi ki paj ba ai khamtam ngi segane ka dong kathan ka jungi bangi dang sa po ka disputed area mam ngi saukuman kay namar ila hiru ban penyede bat kine ki MDC ki MLA ki bana sane kathan karbi ang long no tingi syam ba halor ka jingla jungi MLA jungi ban penyede bat kine ki MDC ki MLA nas kane ka time west karbi ang long tingis
Sungaw bangi kinong song rangi kamsuk kay ma ila pli ya kalat kalanti ngi kumno bangin le ya kendo ya kiro bat ila shim hiro ya jingkit klik na dong hadong ba in shim kia ba in penbet halor ka jing ki bangi ya kendo sekane ka tan bat kine kinong mi khmat na sene ka tan. Kumbangan along rumah senong lakarsan sinem makani ka sinong kumune mle nampat sem nampat lap babun rak kini kini blok tena klem cunga bat ka sinong kimbur kawe kat nong idap ta kecing sukumen bakrau ni ai ka burom si hajar nu yauni mle kamune mle ngim cu sem ngim cu lap hoi ketika kampen roy dehi ba pe hakini ki sinem di baladep ni don hi kecing thut kecing wit na kliang kini ki asam henry hakin menta kasmi ngala yo ka khobor na MLA chungi natai baru MDC na kerbiang long kecing keren cumpi kelong kebah song hun hadu kata nang ne sakmat tengi lakmi lenti hi kumla yo ting keren cing pensap na MLA tharai kam don si sim penthut si penwit dekat nong ngidap dari cing sokman Nitum cingwai lo je border long ke kaike mat ka bohong ke chok che lasi kaike tama ada insamjin men sido nei posi nitum cingwai ngila dom ka jingi pembe baru MLA jumpi banga ba ka e ka ba kong santam ka ba ni habban ya long hang ne border ka de ka jingi songsuk songsan pramangi hang ne ka chaka lasi yong si insamjin doji kulo te itu bohong hidup nei je lake karbi lake khasi lake nepali pu chip pedet nei ka jingi songsuk kolong ba klam dodon ka jingi anyo pramangi uni to korbi ni to khasi in hab ye song ya sa ron kat lang kunju hala bang chipu pedet ni lapen dak development non ke penana dim theklong je border long ta lake Assam government penang ki PS scheme nitum dengde Meghalaya government penang pinang scheme nitum dengde lason do setame hal haya scheme manganang tum deng dun sia kime athe kupi polo nang tum si double profit ki kadon ka jing snel kolong ba hakabe de bakkan ka development kapa ngiju yo makapor hapo borda tentang iyo hadia don ka bangiyo na Assam Henry ngimdai bandon kata kejing sengau bahkan ne kade ke skim ke bana Assam nginom pediak ne kata banginom pediang kawe kejing ajing mon nakaliang junga kalong ba kapahahi ba pediang ya skim nomor kejing mentoy kade ke jompi jong si nang tum si deng dun de bom lan pulu te scheme na Assam na ki people deng dun de Meghalaya na ki deng dun de pote mono tike Assam sorta Meghalaya sor claim pu meme pupo Meghalaya sorta Assam sor claim pu meme pupo nang tum ke long lele pu do pantarlet Kemudian lada pediang ya skim ka badai ai na po Meghalaya lana ki persia ki skim ki ba ai na po Assam masai kan mi ba hakan ni kurkom ba kan Meghalaya kan don jing sngau na te ba kabangi ai mengi ru kolong kumne ka ba ai mengi na Assam ru kin sngau ko ba ai mengi na po Assam kin pediang kan don kajing kan randian na lem sok carbon ice cream ya kajing nong kan long kajing pi nasi dak border ke lapu dali lagi cipu itu nono mat ke a decision ende kadang lage beda Meghalaya ma Assam ma lage nono mat ke Meghalaya long dunjuri pada cipu ke Assam long ta dunjuri pada cipu ke nasi lagi bang government atau makam nang ke ya mata pun kinong sung sunong super border ngindai ban ong ba ngindai sa Meghalaya ngindai sa Assam yang tangin la ban rai kata karai ka song hak sarkar hi ban yetu nasi scheme ta chodengo as nehin pen mate Assam government pen nehin men scheme na pi la ni tum ching mai lo se scheme ni tum nang pira peti ku ya non Meghalaya scheme nang pi wong pura de matne ke aku na upus le Takadaw ngila erai baru memiliki sumpi nanti sakmat ki egi kam penroy ngindon kajing tulang ngila isong meeting apa yung maswa po ay bisa udah kelawan mga dekat betul na po Forest dekat na po Meghalaya at Assam ngila ya keren decide ba ke scheme kabawan na Meghalaya ka Assam ka primo so kamen na yung kita mana but ke scheme kabawan Assam do ngingin no pun namar pelai nado lada pipet ya ke history nado maswa kadon ke jing yakut ba ya ki scheme ki bawan na berarti ndai bertuah ndai ko kam kong sam the most important thing that we had discussed
that our people here should live in peace and harmony. Kaba kongsan kaba ngi kren kalomba ki breu jongi ki besyong hongi kin syong sok syongsan. Kata kene ke jing kren. Ke jing pen baik pot mai sam kadang ya denia. Kadang ya. Ngimte kani ka kam uchief minister na Meghalaya uchief minister na Assam kin say kin lo. Kadon ke regional committee na Assam. We have regional committee from Assam. We have regional committee from Meghalaya. Let them decide. Let them decide. Kin se decide. Ndak por kala dai. Tenamar baga jing pen pot mai sam kadang ya sakmat. Balingin stop the development. Kumulong kurus kata Pimdan school. The school building Pimdan. Tidak kata kata nilai keren sulku cuma. Ndai tang ba isi keren tang baru. Mengapa tu Abhijit Rao we went together to the office chamber of our chief minister Konrad Sangma. Kalau enam yo, rengkap bawai paru MSc rengma yo kali. We went together. Gile lang hang te po office jong chief minister bani keren. But nang te na office chief minister he spoke ula keren. Yo chief minister jong Assam himanta biswasan ma. But ula keren lo over phone to the chief executive member of Karbi Anglong Autonomous Council Utoli Ramrong. Ula da keren. But ngilai dan ban shim ya karai ba ngim dei ber kuwe. Ibreu jongi kide ban imsuk imsan. But ai ba karoi ka pa kanwan. Dengan sokemen ba nakaleng jonga lala ban ko mo ikan. Dari kamlong ko besok. Dini kamlong ko besok. Mensuaro ki persang kamlong ko besok. Tang mandau sene ngawat harsin. Sakabi Anglong. Only this year I went twice to Karbi Anglong. But itu ipi the boy Karbi Anglong. Kini gila priang burong ba. Masuk kena tolong ba. Kajingle burong kejungki yang among adon nanti. Tolong ke ek masuk. Nomor balik, nomor ni don kam ya kejingan saya. Nak mendaga sonsok saya. Tapi mendaga don kam su penting. Barunir ulah ong ba. Kano scheme. Any developmental works coming from Meghalaya, I have to inform him. And any developmental works coming from Karbi Anglong, he also will inform me. Setelah ketahui, kena buan na Meghalaya ngabi tu yu, kabawan na po Assam po Karbi Anglong uni tu ina. Kenapa kena kijing kerja? MeghalayaPost.news